Bla bla bla. Me mut ban pynsngap ïa nga da itu i sad story jong me. Ym don mano mano ruh ba lah ban pyndam ki sohkhlieh jong ka jingeh ba nga shem ha ka jingim jong nga. Kane ka dei ka life jong phi. Tangba kane ka jinglong dukhi jong phi kan sa siat mang ka riang kylla ha ka jingim jong phi. Nga leh bakla ïa u keiñ ba ki leh nga kumne. Hooid, la kha ïa phi ba phin long mareh. Kata kam dei ka jingbakla jong phi. Tangba lada phi ong ba phin im ha ka jingim shilynter ha ka jinglong mareh, kata kan ka dei ka jingbakla jong phi. Kane ka dei ka kular jong nga. Hadien 10 snem nga wan phai mynta, hynrei baroh ki dang kynmaw ïa nga. Hadien 10 snem nga wan phai mynta, hynrei baroh ki dang kynmaw ïa nga. Baduh ka dei kane keiñ katu ba nga kwah ban ïathuh ïa phi ha katu ka miet. Kane kam dei ka jingkwah jong nga, ka dei ka jingkwah jong i papa. Nga dang mut ba ma phi ruh phin sngewthuh ïa nga, hynrei em, phi ruh phi long kumba long i papa jong nga.